Paralok baroh, nga ngeit bun na pdeng jong phi kiba la ju ïohsngew bha shaphang kane ka kyntien Selah. Kane ka kyntien Selah ngi lah ban shem ha ka Baibl bad ngin shem haduh 71 sien tang ha ka jingrwai Salm. Don bun ki paralok ki bym tip ïa kane ka jingmut jong ka bad kumno ban pyndonkam ïa ka. Don ruh ki para bangeit haba pule ïa ka Salm, haba don kane ka kyntien Selah, ki pule ïa ka ruh, hynrei don pat ki bym pule ïa kane ka kyntien bad ki ïehnoh ïa ka. Kumta kam don jingpher ei ei lada pule ïa ka ruh, namar ba kaei kaba la thoh ha ka Baibl ka long kaba bha. Hynrei ka dei kaba kham pher ha ka rukom ban pule ne pynsawa ïa ka. Kane ka kyntien Selah ka dei ka jingmut ne ka dak na ka bynta ka jingrwai ne ka jingpynïaid ha ka jingïaseng. Kum ha kito ki balang ba la thoh lypa ïa ki jingkren jingïaseng lang ne ka jingïajubab ha ki jingïaseng. Hynrei kam don kano kano kaba shai ba la shim na ei ïa kane ka kyntien bad ka wan kumno kumno ruh. Ha ka jingrwai haba phai khyndiat, ha ka jingrwai Salm ngi ju shem ïa ka jingthoh shuwa ban sdang kano kano ka lynnong ne ka jingrwai la thoh ïa u da u rangbah jingrwai, ha u rangbah jingrwai lane ka jingrwai ka jingïaroh. Bad kiwei kiwei pat kumta ter ter, kiba kham bun hi ki dkhot ki dei shaphang ka jingrwai. Ka kyntien Selah ïa ki nongrwai ka long ban rah shajrong ïa ka sur ne ban rwai kham jam, kaba mut ban rwai ne tem da u saiñ fort ne ki crescendo. Lada ngi pule ïa ka ktien Selah, ngi hap ban kham pynkiew ïa kata ka sur ba ngi ong. Ha ka kam shakri Blei pat, ha ka jingïaseng, ka ktien Selah kaba mut ban rah shajrong. Don ki balang ne ka jingïaseng haba ki rwai ki rah ïa ki kti shajrong. Ha ka jingduwai pat Selah ka mut ban pynjam ïa ka sur ne ban rah ïa ki kti ha ka por ba duwai. Haba duwai kyrkhu pynwai ïa ka jingïaseng. Kane ka long ka por jong ka jingshah ring mraw. Ïa ka Salm ki pyndonkam ha jingïaseng paidbah, ha kaba u lyngdoh u duwai ban pynwai ïa ka jingïaseng. Kumta ngi ruh haba duwai pynwai, bunsien ngi rah ïa ka kti shajrong. Don pat kiba pyndonkam ïa kane ka kyntien Selah, ki khmied ïa ki khmat shajrong. Kiwei pat ki jingshakri Blei ki shim ïa kane ka kyntien tynrai Aramik, si kaba mut ban dem ngon, kaba mut ba ki nongmane Blei kin dem pyllup kumba leh ki Muslim. Bad kawei pat ka jingong ba kane ka ktien Selah ka dei ka jingong ne kren kynsan da kaba jam ban ong junom la junom. Ka dei ruh ka jingpyrta ha ki jingduwai ne mane Blei kum ka Amen bad Haleluya. Namar kata ka long kaba itynnad ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa kane ka ktien ba la thoh. Ngin pyndonkam katkum ka jingmut jong ka. Kata ka long ha ka sur ka jingjam, ka rukom pule ne kren, lada ngin ym pule ïa kane ka ktien Selah kam lei lei. Te paralok, ine i long tang i jingpynshai ba lyngkot shaphang ka jingmut ka kyntien Selah kaba ngi lah ban shem ha ka Baibl, khamtam eh ha ka jingrwai Salm, ki bun bha kine ki dkhot bad ki kyntien.